ngirap da ke jing sungo yu play ke jan miet sa yisi ni ka bangila ban wan shiki yin ke jong pi ban pen sngo ya ka tin ke jong try namar bo try ukwa ban kran ya pi ukwa ban ya slok bat pi ukwa ban ai ke ba thama ya pi hagani ke jan miet ka ba menta ukwa aro ban hi kai ya pi ukwa aro ban pen shai ke jumut perkhat ke jong pi lengba ke ka tin ni ka bon pen sngo ha pi ke jan miet ka ba menta ngai ngo yu play namar filong ki breu ki ba koror ki jong try Badin la kadau utrai ukwa banyai kren hadu ni khlimat ka bamenta namar ba utrai umman ya ka bangin tip ya ka jing shisha badwa ka jing shisha kan pelat no yangi ken bangi aingo ublai ya ka ni ka janmi ka bamenta ba ubu ya ka tin ka jong una ka bamenta jongi wei ha ka ni ka janmi ka bamenta ya ka ni ka pon ka kwa ban kren ka ni ka tin ka jong ublai ya ka bangi la ban shem na ka gospel u Johannes ka nong ka balai ka khot ka banin kong ter ka tin ka jong blai ka kren chapang wei briu ba kerteng unicodemus but ka ni ka longkom ne ka tin jo blai ka nong balai ka khot ka ba ning kong ter ka ong tiladon u briu ba na ki parasi ba kerteng unicodemus unosun shar jong ki jiu uneu lawan au jisu men miet ba la ong ha u ko no hikai ngi tip ba melong na u no hikai ba lawan no blai namar omdan u bala ban le igini ki kamba ya ka ba memele lemda u blai u long ring kat bat u Jisu le yathu bulo ong ha u shisha ong ha me lemda khapat yo briu umla ban yo iya ka hima oblai Unicodemus lo ong ha u kumno la ban kha yo briu haba ulat temen ula ban sut pat chaka kpo ka kemi jong u ban kha yo Jisu le yathu shisha nga ong ha me lemda kha yo briu naka ba da men sim umla ban let hapo ka hima oblai kini gilong kikintin kibla kren Dau tau blai ubo shisha. But open skem ru ya gani ka ktien da ka bau ong shisha nga ong happy. Shisha nga ong happy Unicodemus. Lamdala khapat yeme. Lamdala khapat yeme ko Nicodemus. Menom la ban i ka hima ka jong blai. Aku aman kren ni ka janmit na ka menta jong ilang baro. Singi don haga jingit kristan singi don na pring jongi ba pat ka program ro film day. Ki kristan pidan halaga jong ka jinget ngakwa banong igini ka wai ka jing shisha baga khtin ka jong blai ka kren ngi baga yathu yangi ba u jisu u ong igini kintin shisha pila bande u breu ba shisha ban ngai piru pide u breu ba shisha ha ka jingmat ka jong pi u blai pila wat shisha u blai bat pilong shisha ru ha ka niam ka ba pidan pilong shisha ki ek ka ba pitrai pilong shisha ki ek ka ba kren Pilong shisha ro haki ka ba pipi mot balai pilong shisha ka dau ka long namar pi kwa ban yo ya ka jing em bam jikot uno breu ba kwa ban le chedu jok uno breu ba kwa ban kot no e ka jing em ha ka pung ka ding dan weiru ubreu ubala ubada smutenat ya kata le si don ki breu ki ba ong ro ngala ji kendo ke bukum kita ki ong mlele nga kwa ban le du jok ngan le pop ka ba man ngan le la ka le chedu jok kam le nga po chedu jok an ringa tip lada utang ubreu kren kata ro Lada Ukraine semua scam kata taruh henry ngatip bahau po ka donot jong tau breu ka don baik ka jing semua septing na ka menta ka dujok don di breu ka mani kesut ini kesengi I kumbaki kim septing shoot ya kata ka dujok henry ka kwa banong ka don ka jing septing hapo ka donot ka jong ki ka don baik ka jing septing ban ka kwa banong ipi baladangi ngi ongim septing kata ka de ka jing syukur ngangai mdan mono wa semua tenat ban syukur ya ladi ngangai mdan mono wa kwa ban penjat ya ladi namar haba pang kanu ka jingpang lada doktor ong bahable kata tes ne kata ka operation ge ngangai ba ubriu unle ya kata mdan ubriu haba pang wong tong an yap no namar ba uting ban yap de na ka daw kat ba ka dawa kata ka dor lada ka de da ka ba kat no ro le se de ki lak ba de ki pholak ro utau ubriu un pelut ya kata pisah kenang ba kata ka met jung kan yok khia ubriu un pelut ya kata ka pisah bat ngaju ong ya kata ba ladapang kan ba ong ki doktor hap ai ba mla ban pandor namar balai ba ukwa ban yo ya kata ka jing pen khia namar bu ting ban yap ukwa ban yo ya kata ka met ka ba kot ka ba khia ba den ka daw ba ngi pelut kat ba ong ngi ai lut ya kat ba la dawa nangi dan wei breu ro kwa ban yap dan wei breu ro kwa ban let chu jok ban jat no segi bam jikot bagangai mapi ki bapai ka ni ka program ka hagani ka janmit ka mentaro ngangai pi pen kre ba ya lade ngangai pi sumar ba ya lade ngangai pi le ba ka jingem ka jong pi khanang ba pinyo ya kata ka peneng ya kata ka jingem ka basuk ya kata ka jingem ka bam jikot pi ngai hala ka jong ka jinget ka jong pi
บัดพี่ทารายบักนี่กะระกุมเละกะจงอ่ะพี่ทารายบักนี่กะไอ้กะบังอิมกะได้กะบะพาตามงำเป็นรำพี่กะได้กะบะพาระดับพี่เอ็มกะบะพากะจิงเอ็มกะบะพากะได้ฮีกะบะพากำได้กะบะสนิวบัดควาบันองพี่บันเป็นกันมาอยู่กันนี่กะจิงองกะจงอุจิสุคริสอุจิสุอุได้ลุปาอุบะชิชาอุจิสุอุได้อุเบลอุบัมจุคละบัดอุได้อุเบลบะมาอูองดะละเดมางางาลองกะเลนตีกะจิงชิชาบัดกะจิงอิมเดงำปะจอสงอกันโนกะจิงทอบ่บริวนองเลอุโนโนตองรังบะจงกันโนกะกันฮวนเนียมอุบันองบะงางาลองบะงากะเลนตีกะจิงชิชากะจิงอิมเดเรื่องอะไรอยู่สงอตั้งยังไงกะเวยยากะบังอีปุลีนักกอสเปลยานสกะลนองกะบะคัดซาวกะคัดกะบะอันเรียวกะองกุมเนอุจิซูองอุจิซูเลทัวฮูงาวบลองกะตากะเลนตีบัดกะจิงชิชาบัดกะจิงอิมเดuji su Ukraine bu ong along manga uba long kata ka lenti uba long kata ka jing shisha but uba long ru ka jing imde maka kwa banong ifi uni uba shisha uji su uba shisha u ong ru gini kikintin yaw ni Nicodemus shisha ng ong hame lem dala khapat yo brio unom yo yaki ma ka jong unom yo i ka hima ka jong ble lightly ki point hang ni uji su ong shisha ng ong hame lem dala khapat yame menom yo i ya ka hima ka jong oblay kata ka point ka banang kong menom yo i ka point ka ba ar ka ba jisu kren ka khot ka ba san ka ong u jisu ong shisha ong hame lam dala khapat ya me naka ba no omen sim menom yo let ha ka hima ka jong oblay artli ki point lie ka ba kren ban pen scam ya gini ka e ka ba u jisu ong shisha ka ba mot kalong ka ba donkam hado kata kalong very serious kani ka kam ya ka ba nga ong hame ko Nicodemus deban khapat ya me Nicodemus sung tu namar udai ubakan jada hoi wala da udai makna tau no hikai udai farisi uno hikai jong kan niam jiu udai basta kata ka bor jabing ka jo ka jing tip ka jing nang kala palat udai shisha wala long highly qualified wala don ni ka kerdan ni ka degree Henry sung tu how about Jisu Ukraine ka jing im ka jong so tu akaba Jisu ang shisha deben khapat ime uang kumnon khapat inga ngala temendo Jisu hatu ngala ban rungmi sa kakpo akmi ban khabyang yanga Ukraine ka ek bakan jada Henry Jisu habo Ukraine ka bakan jaman siyem balai ba Jisu ang deben khapat yaw ni Nicodemus lene balai ba Jisu ang yangi ro ka ka janmit ba don ka man khapat yangi kai kata ka jing khapat ka ba mot bangi ngilayap shisin badon kaman khab yang yangi khanang bangin im shabam jukot kan la kha yangi no adam bau niu adam ula lepop ba kata ka pop kalawan ha ka jing im ka jongi badai na ka da bau Jesus Christ ula wan ban bano ya ka pop ka jongi ba uta ubanget hau tau nong ba ya ka pop uta ken unlat na ka pop kapop ke de jingpang ya ka banga juang ya ka banga ye kren na kapor se kapor ba kapop ke de jingpang ba umdan doktor ka bala ban pin khia ya ka ta jingpang umdan da ka wei pat ka dawai umdan pa da ka wei ka ta ka jingle ka bala pin khia ya ka ta jingpang pop dei da ka ta bo jisu wan ban ma u da ka snam ka ba koror ka jung u ulawan ban sat no par ya kata ka pop baro ka tin ka jong ble Isaya kal no maning kong ka khat phra kong lagi pop jong pi ki saw nyai kin le phar kat ka yor lagi saw bu tho ro kin le kat unyo lang brat kadon ka bor ka snam ka jong try ya ka ba uwan ban sat no ken ya kata ka pop ka jongi bor uta ubriu uba nget hau tau nong sat uta ubriu uba nget hau tau nong ba bon ba ya kata ka pop uta ken ulong ubriu bala khapat ken umat ya kata ka bor umat ya kata ka jing khapat namar uwan saka jing kala ka bamot ka ba shisha ken ha ka jing im ka jong ubriu haban sul thu ene ka we ka jing sha umla banong ngala im ba ngala im hok na do dang khangam ju thok ngam ju shukor ngam ju lamler ngam ju peniap briu compare phile e ka tan phimle rai ngi dei ki nong pop ong ka thing ka jong blai ka thing ka jong blai ka ong utau bo ong banga ngam don ka pop utau shukor no yala ne Baktin jublay ka ang barok ngila le pop ngila dolan ay ka buram ka jong blay.
kata ka de ka jing shisha bangi long ginong pop bodu breu haban smutu ya ka we ka jing shisha bo haban wan na khamat jong Balei bo haban yap na ken na kata ka jing snow ka jong u na kata ka jing snow hangamai ka jong u na kata ka jing snow hok ka jong u ban penrit ali ban pendam ya ali ban kelaka bemut ha khamat jong Balei ban ong try jisu na kelaka bemut ha ka ni ka sngi ka jing kelaka bemut ka keren ya ka jing khapat ka jing kelaka bemut ka keren ya ka jing khapat lada pi pempat kelaka bemut compare la bilong reunion ba krau ka no compare la bilong uta u kristano ba kat no lene ka kanu kan niam ka pipidan compare la bilong kat no le sagi briu ka la khain burom bhai fi ndre lada pempat yo ya ka jing khapat hau Jesus Christ kam dan jing mentoi na fi long hi u briu ba yap thing ka jong Balei ke thu ingi ba ka pop ba ka bai nong jong ka long ka jing yap le na ka da bo briu haban so thu ila di uhaban wan ban penrit ya le ban ong trai ngade unang pop penrit ya la di ba aga shiti ban kong yones kal nong ban kong ka khot khandai kong lada ngi phlai ki pop jongi ulong ubayai ne bat ubahok ban map no ye ki pop jongi bat ban pen khuj yangi na ka bom hok baro ka king ka jong Balei kong balada ngi phlai ki pop jongi phlang no mde hau brio ngi phlau Balei ba ha ngi phlau Balei Balei de tamba bala ban map gi pop chungi bat bala ru ban pen khut yangi nakata ka bom hok barok ken thing ge jong Balei ka kren kam de bang kren manga kwa banong ye pi hakani ka por lada pi bi long gum ta kala ka bamut hakani ka jan mit pediang yo jisu bala bi pediang yo udai ujingem bala fi pediang yo pio mat ya kata ka jingem kan ka jingem ka bom jukut namar jisu mde bayam udai bo im bo long ujingemมันความมันองอีฟีกับเสียงกับจอมBaleiกับชิทีกับมันนั่งกองชิกินองกอเรนกับนองกับบักคัดสันกับเดคอดกับซาวพูสันกับแกรนบัดเขาอ้องกุมนี่กุมตาละท้อยาวอาดัมอุบริวมันนั่งกองละท้าอุมันเสียมบะเอ็มฮันเรียวอาดัมอุบักคัดโดกับมันเสียมบะเป็นเอ็มเฮาจิสุอุดันอุตามันเสียมบันไอจิงเอ็มบัลลาฟีเดียงยูจิสุคริสต์กันนี่กับจานมิดกับมันตาลาคาปัดอีฟีชักกับจิงเอ็มกับบัมจิกดกันลาคาปัดยาพีกันชักกับจิงเอ็มบัดชักกับประเทศกับบัตรมากุมขลุ่งกับอุดันกับขปอลาดาข้าวมีชักกันนี่กับประเทศกุมจุมันตาพิดันฮักกันนี่กับจิงดมมากับขปอจงกันนี่กับประเทศกับจิงกัดดมจงกาบัดอันดาลาคายาพีชาวคริสพีโออียากับหิมากับจงBaleiยากับจิงชายบัดยากับจิงอิตนัดกับประเทศกับบักจามันเสียมกันอุบริวบัมปัดกลากบมดอุนมโยอีกันยากับจิงอิตนัดจงกับประเทศบักจามันเสียมเดียงตาอุบริวบัมกลากบมดละดาวยูอีกิบริวกับกลากบมดวางkitaกิดิกิบีBaleiบกิอีบกิชาร์กิกมันกิกันที่กิรีไซกิกันห้อยนามารBaleiวางโอ้kitaกิบริวกิดิกิบบีนามารบกิเละกุมตาเฮนรี่กันจิงชิชากลองนามารบุตาอุบริวองกิกุมตาอุนังดันฮักปอฮักปอจงกับมีกับบัดังดุมละดาวลามีนักปอจงกับมีละดาวยูอีกับจิงชายมาอุรอุนจันดละกันที่กันอุคุลงกับปออุลองวมละบันขีอุชาเตะฮักตัวกับปอฮักตัวกับปลาจงตัวกับมีกับปลาคนจงตัวกับมีเรออนดาวลามีชบาร์อุละบันกระทัดอิลกิจัดบันขีลกิขตีบันกว่าบันองอีพีอุบริวบันนักจิงดมอุนมละบัน praise บัน worship ยาวตรายอุนมละบันกันที่บันเลกแมนยาวตรายนามารบักตากจิงดมจงกับประเทศบักตากปอจงกับประเทศกับคุมกับเตะยูบันละเกนบันมานีอุบเลยเสียนบัลคาปัดอีฟีนาวตรายลาคาปัดยาพี่ชักกับประเทศกับกันจามันเสียมพี่อีกับจิงชายกับจงตรายพี่อีกับนี่กับจิงกมันกับจงตรายประเดี๋ยวตากันกับเป็นลองเอฟีบันไรบันยรอบันกันที่บันเล็กมันกันมันละก็สงีฮักกับ presence กับจงตรายกับตากันลองพี่อีพี่ตั้งชิโยอีฮับพี่กลากับหมดอุจิสุวิญญาณหังนี่อันดาวนิกอนมาสุลเป็นไพ่ที่องค์กุมนวลคาปัดยังหาตรงอันรุ่งมีสกปรกมั้ยบันข้าปฏิงเอาจิสุบันเบียงไซซีนวางกุมนี่นิโคดิมัสงองฮะแม่ชิชางองฮะแม่เล่มดาลาข้าปฏิยาแม่นักวางไซซีนเล่มดาลาข้าปฏิยาแม่นักบันเอามันซีเมนมยอีกับหิมาเมนมยเล็กกับหิมากับจงเลยนึ่งกององระดำข้าเมนมยอีบันมันเตาองระดำข้าแม่นักมันเอามันซีเมนมยเล็กตั้งมันอยู่ไม่นมีอะไรสิ่งนั้นหากหิมะก็จงBaleiก็ก็กรันอายุก็ฟินกันมาก็ในก็ไว้ก็จิงชิชาบักก็ก็เป็นยาคลาดยาก็จิงลองมราว
bat ya kata ka jinglong lai loi ka khting ka jong blai ka pen kan ma ngi la ngi pet nya kitab Exodus kumno ba blai ulai pelat merahau ye ki Israel nang tai na kari Egypt saus pas nam ban pelat ye ki nang ta ba ulai kul hariki ban let syakari kanan bat ka ban ningkong ka ba blai ukwa ki ba ki kin le ka long ba ki ha ban ya leng ba ka duriau basau ka khtin ka jong blai ki thu ingi ka shithi ban ningkong ki nong korin kan long ba shipo ka khat ka ban ningkong ka ong namar ngamman na fi bufinom tip ko para benget baki pajongi baro kilalong hapo tau lo barap kilayat leng ba kata ka duriau balapin baptis ki baro yo Moses hau tau lo bada kata ka duriau anda habaki ni ki khon Israel kilalat na ka jinglong marau ublay ukwa pengam iki na ka duriau wasau ukwa pengam iki na ka duriau basau kanang ba ka ni ka duriau kan penya khlat iki na kata ka jinglong marau jong Egypt sya kata ka jinglong light loy bakin light ken kanan akwa menong ifi ka duriau basau ka kren ya ka joka jing pen baptis uno breu bla pediang yu Jesus Christ kambiang tang bla pediang yu Jesus Christ lese ula ben yo I ya kata hima ka jong blai ndre la da let sya ka joka jing pen baptis onam la ken ban pen ya khlat yu na kata ka jinglong marau sya kata ka jinglong light loy kan ka ka penyaklat ya ka pop ba dia ka hok penyaklat apa deng uksui baru blai bagi kon Israel gel ama ka fin kan mau kan ke jing sha ki sipai jo pharo ki lawan ban be ki na dien daw blai lakat arliang ke duriau basau kleya na kata ka ke tin sublai gong lapen baptis ki anda gila poi se siliang ki sipai jo pharo ki poi apa deng duriau baru blai ulat no ye kata ki syaka jong kita ki kali apam jong ki bat ki sakut apa deng duriau baru blai penhap ye kata ki kenro jong kata ka duriau balat ki hang ta ken bakilaya yap jelop hak deng jong kata ka hak duriau basau ngakwa banong ifi ya kene jan mit ka benta lada fim ya leng ba ka uksut urang la ban bot din ifi ban uksut ula ban peniap ifi ngakwa banong ifi balai bau blai peniap iki leng ba ka duriau basau namar bau dan ka jing thmu kan ban penliam senan ban pen kot senan kan ya kata ka jing be thong utau mensim jong ka jing yap kan ya kita ki breu kan ki bala spa hato kamdan ka wei pa kelenti bakin lait hato kamdan ka wei karang kau la dangi pet ya kamap ka dan karang kau lada ki lait nang rengkau kamu mot barok ken syak peniap namar ki sipai ki jong uparo kin wan man peniap lut yaki reu blai penyai kenang iki na ka duriau basau namar upen up syrip yaki ban pen kut na ken ya kata ka jing twat ke jongki ya kata ka jing bot din ba kata ka jing be thong ke jongki akwa banoi fi dan pedeng jong fi la se fi along kristan fi la se fi dan pedeng jong fi dan hakan no kan yam fi sngo bi la de fi long kum ta fi sngo ba ngahap le hok ngahap im hok namar balai ngam patikina namar nganang de nong pop balai ba fi dan ya kata ka jing artatien namar bo men sim jo ka jing yap udang bot ya fi ban pen artatien ya kata ka jing pen em ka jong fi akwa banong fi dei tang hau Jesus Christ kan ba dei tang ha ka kan ka ba on sat no ya fi naga tagi pop jong pi baro ka tin ka jong blai ka ong ka kam ki apostol ka lanong ka ba ar ka dekhot ka ba lai phupra ka tin ka jong blai ka hikai ya ka ba apostol Petros Ukraine ong kumne te u Petros le thu aki to vin ka la ka ba mot u Petros Ukraine ka jo ka ba Jesus Ukraine wa to vin ka la ka mot to ka mot banang to vin long ki ba khapat baron ben baptis ya wei pu wei ka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo map no igi pop ka ka saikut bar ka ka penkut ya kata ka pop baru breu yo map na kata ki pop ha ka jo ka jing pen baptis bar pin yo diang roi ke jing ai ke jong sim ba khut kata ka dei ke jing kolar ya ka bau apostol Petrus Ukraine yo bau la kren da ka jing start ke jong ndreu la kren da kata ka jing pen sle da kata ka direction na men sim ba khut Ukraine yo ta pai ba kela ka mamut pin yo diang ya ka ke jing pen baptis ba ka dei ke ne ke jing si sha ke ne ke jan mit ka mamanta lada fil kelaba mod kanon kam ya fin pediang syau jisu penang kom pi ya la di ko munang pop ade nang ta filet ha ka jo ka jing pen baptis ba de hang ta ba jisu rong ka jing pen baptis ka de ka jing pen dap ka nya ka hok baro Matius kulong balai ka dekhot bakat san ka ong nama kum ni kan kalon ka badai yang i ban pendap ya ka hok baro u jisu klam ong bakal badai yang a wong ka badai yang i kane ka por ka bau jisu let chu Yohanes nong pen baptis ong Yohanes pen baptis singa Yohanes ong kum non pen baptis mengai me jisu de mameng pen baptis singa u jisu ong kum ne ong to sya menta kan namar kalong ka badai yang i ban pendap ya ka hok baro ha ka jo ka jing pen baptis kane ka sngi kan ban pendap ya ka ta ka jing long hok ba ka ta ka jing long hok ka jo blai kan long bala dap pura kan ha ka jing em jong tau breu bala kala ba mot kan
kata ka deka jing kai ya ka bau jisuru bau la lech ka jing jing pen baptis ban pen I kum kata ka sign na ban pen I kum kata ka dak ba kata ka nuksa ba wei ba nget ha wei ba but ya une un wan sya ka juk ka rukom ban pen dap ya ka juk ka rukom ya ka bau jisu la pen dap ha ka wa Jordan kan ba anda la lech ha ka Mdai tangkat tangi simentaru aga jingyap ga jingtap aga jingmi padu Kris kum tala identify yangi lane lapen itu yangi bangi dei ki jong Kris abangi yang ka ngi declare le ko mau Jisu ai tino ela ga jong mensi malor ka ding pna kum tangi yang halor ka manong try nga ai tino ela de kan ga mensim jonga ba memen yo along kan tino do memen long hot na do ga sngi aga jingim ga jonga bangi declare le de bangi yap na ta ka kanang mau Kris yo ban ema ga jingim ga jongi ka ka de jaka bangin tap no ya ka pop bagom ta habu yang ka bala tap yu sho la tap no ya ka pop baro bat men ka mau syok kan ya ka pop baro ka tien ka jong blai ka ngama ngahi ngalam map I ringkang ki jong fi baro banganum kan mau syok I pop jong fi Isaiah ka long sapulai rekat arsan ka kren ya ka baru blai anganum kan mau syok ki pop jong fi hebru ka nong bespo rekat kat nyok bari ki pop jong ki bari ka jing palat ki jong ki anganum kan mau syok kan utrai bang ka banong fi kan ha ka jong jing pen baptis andala tap ya pi je ti sepo lapen khoi la sat ya pi kan kum tahu pi mi utrai ka fi la long ka hok kan ka hok baro ka long halor jong fi kan la declare hok ya fi ha ka ka sngi kan bang ka banong fi ka basngot nak hang ni ka long andala de pen baptis yo Jesus anda kum ni la kiu no na ka wa na ka kasuna beneng wan chu man sim udawan hiar ka dur jong paru hau Jesus Christ bar kasuna beneng kadawan ban uni long khu no bang I ya bang syam sngob ha ak ting jong blai kan pen kan mawingi bagadai ka taken ha ka jingpen baptis ubreu yo diang yo man sim ba khoi bau yo diang ru ya kata ka jingpen bena bau long ken ukhun jong blai Lada film patle ya ka jingpen baptis. Lasi video Kristan film de Kristan. Pediang yo Jesus Christ ke jan mi imda. Pediang ya ka ktien ke jong blai. Compare la pediang na film pediang da ka ktien ke jong blai ka dei ka basisha. Ba blai kwa e pi kan man tip ya ka jing shisha. Ba blai kwa ba film sa ha ka ka jingdom jong ka kpo jong ka perthai. Na film mi no na ka kpo jong ka perthai. Sha ka jing sha ke jong Christ kan. Ba film kino kan ba film kan dit no na ka jing yo thia ka jong fi. Ba film ngat ya ka ktien ke jong blai. Khapat ya fi. Ba film yo kan ya kata ka buram ke jong blai khapat ke la ka bamut pediang yo try let je ka ke jingpen baptis bat kum ju ro kan hawa fela pendap ya ka je jingpen baptis ka khtien ke jong blai ka hikai ngi ka shisha shang me lam da khapat ya me na ka mano men sim men mi yo let ka hima ka jong blai bagani ka long ka jing shisha hawa breu ka la ka bamut usung thu ya kata ka jinglong pop ka jong andau la pen kongo ele ka ka jingpen baptis on pendap yo do men sim ba khoi bat men sim ba khoi udai utaken uban hikayo breu kumno ban shakriyo blai ka ktien ka jong blai ka ba kita ki no mani ke ba shisha kin mani ha men sim ba ka jing shisha nyamla ban shakriyo Jesus Christ nyamla ban shakriyo blai da ki ek ba kan jado namar blai dei ba kan jado blai dei ba kan jaman sim tela da pi shakriyo blai ha ka ba kan jado kata ka jingle ka jong pi kam nan jing kan ya khamat jong blai shakriyo blai ha ba kan jaman sim ba anda la da pi la yo man sim ba khoi kan long kan ka ba pediang hon na khamat jong blai kan ya kata ka jing shakri ka jong fi ublai kwa engi kan hakni ke janmit ka menta bangin pediang yo men sim ba khoi jong ublai pediang bangin yo ya ka jing sngo thu ya ublai syo bangin sngo thu aka por bangin kala ko mot nam ta bangin kala mo mot ngi sngo thu elade re bangin yo men sim ba khoi ngi sngo thu ya ublai bo men sim ba khoi ai ka jing lat lo yangi ngaju ai ka ne ka no sa ba ngaju sngo tanan la dau no breu kwa ban le ken shaka no ka ri la kwa ban le ke international mo sagi wei pe ki ri na ka ri ka ba udan haban late lang ba international flight hab shong na airplane ka balong international but haba ulet haban dan lightly ki ka wei ka ticket ka ba ar ka passport ka balai ka dei ka visa ka kwa ba fi ba habang ishong hagni ka perthai ngi haban late jing late ka wei ka sngi jing late jungi kam dei shong ne perthai ngi haban late ka wei pat ka perthai ngi haban dan lightly ki kabaning kong kalong ka ticket ka dei ka taken ya ka ba ngi kelak ka bamot ka nyau trai la video ya ka tiket pila ban rung ha ka airport ba pisong ha ka airport pila ban yu kita ki airplane ki ba kiu ki ba hiar pila ban ka jing tenat jang ka airplane kum ba bau breu kelak ka bamot ula ban yu ka hima ka jong blai ya ka ta ka jing tenat ka ta ka hima ka jong blai ya ka bor ka jong blai ya kita ki henry onom la pat ban lech ya ka ta ka hima ka jong blai lem daw la don pat ya ka passport bat ya ka visa kan
hatu pidan tang tiket nah kan ke janmit lesi pi shukala ka bamut nah pin pot pendap ya ka om jing pen baptis pin bod yo diang yo man sim ba khu aga jing em ke jong pi yo pi sakut sa ha ka airport yo pi ui kita ke wei ke la kiu da ka flight kila ya let bat pin shuya ang ding heng kum kitu ki theisoti sangut ki babien oh kila pen kre ke jingwan jong nai korem andre hawa wan kila sakut sedien namar ba kila pen kre ya di kwa banong fi ni ka por ka long ka babiang ya ka ba pin pen kre ya di kwa ban kre ni fi da ka jing ya ni ka por pen kre ya di ba try on ka la ka mun pediang yo jesu dai kawai pat kalenti lesi na pring jong fi ki bam long ki kristan nga i ya fi de ka jing ke jong try ngi pen sngow ni ka khubor ngi shu ai ya fi namar bu try u ai ya ka gospel fi ni ka miet namar bu i ya fi bu kwa fi pin jat no andre ba pin yo ka jing em ka bam jikot ka jing ngai ka jong fi ka dei ka ba andre ka ba kham gor dor ka dei hau jesus christ kan ka ka ba fi le hau try ka long ka sedap jot la fi em ha ka no hau try ka long ka sedap jot andre fi wan hau christ fi pediang yu fi yo ka jing em bam jikot kan Bana kwa banong ipi kan ke janmi tapi la pediang yu try let jika jika jing pen baptis pediang yu man sim ba khot jong oblai kana ba fila ban long kita ke nong shakri ki bi shisha kan ke jong oblai ngala da fila yo yu man sim jong oblai oh kalong ka ba phla ken pin sngo thu ya kan ka bible pin sngo thu ya ka ktien ke jong oblai namar ka ktien ke jong oblai ka de ka bla prasad do man sim ba khot te la da fila yo yu man sim ba khot uni yu man sim ba khot u sngo thu yu ne man sim ba dan ha kan ka ktien kan bon ki bri ki shukr te sai si ka bible bon ki bri ki ong ba ka bible kam dei ka ba shisha balai ki ong ke bam shisha namar dei ma ki long ki bam shisha namar ki dang don ha ka jing bam shisha kam la ban ong ba ka bible ka dei ka bam shisha nga kwa ban ong e fi la da tang namar ba fi thu i ka bible kam mut ba ka bible kam dei ka ba shisha tang namar ba fi ngai e ka bible kam mut ba ka bible kam dei ka ba shisha nga kwa ong e fi bala da fi la yo tau jing shisha la da fi la yo men sim ba khoi la da fi la yo mat ye ka ta ka jing shisha kan polai lo ye fi ba ba khu no polai ong ka tien jong play fin yo al hat da shisha nga kwa an puli ka ne ka khat now yones ka nong ka ba pra ka de khat ka ba lai pu ar ter ka ong kam ne ba fin I thu ya ka ta ka jing shisha ba ka ta ka jing shisha kan polai no ya fi ka de khat ka lai pun reu ka ong namar ka ta la da u khu non polai no ya fi fin long ki ba lai no ka in da shisha hallelujah fin yo lat shisha naga ta ka po jong ta ka kmi ka ba long ka perthai ken ka ba dum ken fin mi naga ta ka po jong ni ka perthai sha ka ta ka perthai ka ba shisha sha ka perthai ko kan jam sin sha ka perthai ka ba dap da ka jing kmen wat ka ba dap ken da ka jing so ka hima ka jong oblai ka hima ka jong oblai ka dei kata ka hok ka jong oblai ka jing kmen bat ka jing shisha la da fila yo gini ki lai teli la da fila don ya kata ka tiket fila ban rung ha kata ka airport la da fila ni ka passport bat dia ka visa fila ban kiu ha kata ka airplane ken ka ba fin shong na kata ka airplane bakan ra fi sha kata ka jaka ka ba fi dei ban lai la da gi don gini ki lai teli ken anda lawan utrai ne de ka por bang yo la da utrai 41 ro la da gi dei ban lai no na ne ka perthai la da gi la don gini lai teli la tikna ba fin yo kiu ken ha kata ka kali ding ka jong oblai na kan ma ni ka por Elijah la kiu ka kaliding ke jong play la kiu em shabneng ban ma phiru la fi dan kini lai teli phin yo ken ya ka beneng ba fin kiu ken ha ka kali ka ba blai ran tan ya fi ken ha ka jingrong no ba blai un tan ya fi ba fin poi ken sha ka jing em ka ba bam jikut sha ka beneng ke nge la fi it ya la di la fi dan shi shai ya ka ta ka jing so khia na ka ban ta la di pediang yu trai ken ke mi na it fi de ke jing ke jong trai ba trai it fi upen snow ni ka khubor ken wanum ngai ye ke jing batai juno wanum ngai ye ke jing kai juno la se fi ngai fi lang ngai re jing ke jong fi kam de ka ba shisha hab ngai ha ka tin ka jong blai namar ka dei ka ba shisha kan u jisu dei ba shisha u I je fi ka ni ka mi ka kwa ban doi nam ta jong fi ka ni ka por ka la ka ba mot shisha pinyo pediang ya ka ta ka hok ka jong blai pinyo pediang kan ya ka ta ka jing pen khoi pinyo pediang kan ya ka jing pelat pinyo pediang kan ya ka jing pen thamai ba de ka jing em ka ba bam je khot hale se ani ka por fi dang sungo artatin ne kwa an fi wanom sungo artatin u soitan kwa an pen artatin ya fi re u ong ro switch na shawai ka ni ka channel ka ni ka por ni ba do ni we ba ong ala sungo ngia ya ka tin na kwa no fi wanom sungo ngia na maru blai pat sungo ngia fi ba o blai kwa ban kren fi ka ni ka jan men fi dan kam nga kwa no fi ba o blai dan kam ya fi ba da we ka sngi fin sa dan kam you know blai nga kwa no fi ni ka por de blai dan kam ya fi to ai ba fi fin IT la di ken long available na man tau try ken IT la di ho try penrit la di ken na maru try kwa an penan kam ya ka jing em ka jong fi ba ni de dwai ka ni ka por khap rep khmat jong fi ong ni king tin ka jing sungo ren ong try jisu na ingo ye me bang yo snow ni ka khubor ka ni ka jan me try jisu nga pla bangalong unong pop uba kraw ngapan map na me map yang try sat khut yang
daga snam ke chong me trai Jesu nga pediang ye me kumunong pen em chong ha banado ne ka sni nga kloi ban bot ye me nga kloi ban ko ngu ya ka tin ke chong me trai Jesu nga penrit ya di hagar tengge jong Jesu amen ngai fla dwai gini ke jing dwai trai ulapan skemi kita ke jing ya dei wanam sakut tahang ta pila unan sini ke office ba finang la ban yo shu yi jing kai komno ba fin small tho shu ik tin jong play kana fin let san chik jong jing pen baptist ba fin yo pediang san ma sem ba khoi ba fin la along kita ki brege bi shisha ha ke hima ga jong blay kai blay ga jing sok ulong kat ba pi nga kwa ban dwai ram ta ki ba pang bi shitom ga ni ke me la da na play fi ki ba pang bi shitom nga sngo ga ni ke po da na play jong fi ki ba pe ga ni ke program ka kwa ban fi ga jing pen slack ga jong blay ka da na to ka yin ga jong fi ka jing pen slack ga da na to ka jakka ga ba fi shong bat ya ka ti ga jong fi ga ta ka jakka ga fi shitom u jisu pen khia fi ga ni ka po ngin dua hege ni kapor haga gerteng ga jong Jesu ngada du mak itu ke jingpang jing stam kendal kan ria no do ni khlimat ka menta ba ka bor ke jingdom ka bor ke jing kelut ngakran ni ba kelut haga di kapor kanda khiano haga ni ka khlimat haga gerteng ga jong Jesu Christ kadan ke jing pa ka skor ga jong pi kadan ke jing sawa ka skor ga jong pi da ka bor ke jing jam snam ga jong trai ngada pediang ga ni kapor kanda tu ya ka met ke jong pi ba ka bor ke jing jam snam ga pen khia fi ga ke jing jam snam ga jong Jesu trai ngakran ga ni kapor dam ta ki donut ki ba pat ki belohet ki ba sngosi ki ba do jingkermen trai nga tip men pendap ki da kata ka jingkermen da ka jingsuk ka palat ki jim phang ga jome ba trai nga kran go tra ki nam shep ting shu na marba ka jing shep ting ka dei ka wai ni ki atyar ga jong obaman nga hukum ka jing shep ting ka long bala kan riara da do ka clip mat ka bamta ha ga gerteng ga jong Jesus Christ hallelujah trai nga duai ka ni ka por nga ngu ko trai o ka por ki jim pen khia ka jome ka tu ya ka ni ka yin ka tu ko tra hai ni kong ka tu ko tra hai ni khlung ro ka ni ka por trai ga don ka jing shitam ka po trai me pen khia da ka por ga ha ga teng ga jong Jesus nga hukum ni ka po ka na khia no kan na ro ni clip mat ka bamta hallelujah hallelujah o ha ga teng ga jong Jesus ngi ai ka boram ga jingo amen amen nga ngai ulai kur khu ya fi nga ngai ngin se kan do haba fi phone ngi ba fi wan sing ga jaka ga jongi pila un man ne do singi ba ar ha do ga sing sa jan ja ka tio ulai ga jing sok lon kat ba fi kublai shi bon amen